long ka ba penbitari ki pa ba jaka dong ka than ha ka ba yadai bergejing bom pentrai kam ne ko ngo jong ka waini ki company pentrai surak ka NHIDCL banchna ya ka jing penhe nishna ka kum ka jing mang two lane ya ka surak na jingking bor basing ranikor sedu lat alik wareng ha ka ba nakalyang ka FKGGP bat wat menteri badai pet ya ka tanat surak uladab banai jing betha ban supan kan mau ya kani surak two lane nakalyang ka company NHIDCL kalashna penrit no ya ka surak ka jingjngai ka balai kilometer tam AA bat nakalyang ka seng FKGGP Southwest ka sales district kalalay ya kendo ya deputy commissioner ka Southwest ka sales baru nakalyang jong ka seng FKGGP ha ka South Rek uno pra arajar arpulai kalabarnge manpa da ka PIL lada kani ke company shna surak kamla ban pentrai da ka two lane kumjuru wat uba Preston Tensong ubadai menteri jong tanat PWD jong sarkar jela walai jurip hi markmat ha ka laipo turik unai weng arjar arpulai harangkat ke officer sarkar baru lai don langru emily katain ba Pius Marwen ha ka ba ha ka tai ke jinglai jurip uba Preston ula kular ban pha traibiang ya ka company NHIDCL da ka two lane ban penhe su ya kene ke surak namar ka long gabaret hanrai kene ka pausai ba ka company NHIDCL kamsem lapatia wei ha ka ba menta kalat pendap ya ke jing siang habaro silenter kene ke surak bat ka long shisha ka baret balada ya kendo kali he ka long ka ba shitam wat ya ki kali riro ban ya kinala bar ki jingker jong kani ke surak kala pentrai shat bat klem yo idak AA banti ne ban penhe ya kani ke surak